Kejingbut renti ya jingbthah jong ke Sorkar jela bat katanat ka koit ka kya lasham bat pentikna bakade ka we kalat ka ban penkut ya jing sapriang jong ka klam COVID-19. Kini jingbthah kitrekam habaro kiri ka perthai kentop ya ke China ka balala bantem ya jing sapriang jong nu knyang hendrai haba phai sa ke jela Meghalaya kinong song shnong hi imat kempat sung tho bhai ya jingmut bat jingmentoi jong kini jingbthah namar kat hadu menta kidang don bun kiba penken bat le bom sunyau ruem Kibor Sorkar nang kapor ki jupen sukto ki paidbah halor kajing don kam jong ki jingbthah ki bedairu ki dawai ki baklan ban yakon ni ka klam ka jingbthah ban chongkhop ala yeng ban ommi shabar ban sat bhai ki ti ka sabon ki hand sanitizer ki de ki katu kani ki jingbthah ki bedon kam bha ban dai la de na ka klam Henry ka ba kham kong san ka de ki jingbthah ban dang ki mask bat ban penjengai la de ni ki wei pat ka balong la kumno hadu shimita ki jingjengai namar kani kan la ban pendukut noi utalai jong ka jingpur ka klam Kiri ke perthai ki balai persya ke klam tang da kini kijuk ki jingbthah hadu mentahi ke perthai berkowei ki khuslai ba 4 syam satya ki dawai panla ban penkoj ya ke jingpang COVID-19 ka klam COVID-19 kalayo besuk klik mentah ke jela Meghalaya bat khat wengut kinong pang ki lakit inu nyang jingpang ka balapen bor ke Sorkar jela ban penbena ya ka East Khasi Hills kum ka red zone ka jing syap tiang kalarung mentah haman lagi tliu yeng jong ka jela nadu ba penbena baladon ke jingpang COVID-19 hakanong ba shilong kani kalanang penkuslai syuk ke Sorkar bakumno kani le ka thama persya ke ka klam bat ka kemi menta tangi ke jinge trelang jong paidbah bakan yo ke jingjob ka jinge trelang kalong tang da ka ba kohnguh bat bot renti ke jingbthah ke bela penmi ke Sorkar om ban kwa ke jingim ban em halakamon bat ban em klem perwai no ru kumalapau hakini ki kendiat sngi bat ki kendiat tayo ke bela no Kumba kalong menta ke Sorkar ka khuslai ya ke jing bambot renti jigi nong shnong hi jingbthah khamtam ya ke jingbthah ban penjengai la dien ki baipat ka bala ban bo ha ke jingma ka bakrau bhai ke jela bad iki nong shnong na ke ka klam kani ke jing khuslai ka miru wat na ki paidbah ki bala bo mentai ke jing tentu ki bor Sorkar bakin ai ha ke bantek la kam ki nong shnong kumbaja ha ki baipat ki jela jong kari Orniam ki bor balang ki seng balang Kam tam ki senjuk jong ki nong sen snong ki rang ba snong haka wei pa ka wei ka snong ka banga kwa ban ong haka ne ka por ka long ngilai tre shitom lang hadu kan ni ka basa ka long satan ki paidbah shimet bakin sngau bha ban ya tre lang bat kini ki bor ba pher na ka benta ban pentikna ba uneu knyang jingpang unnam sapret keleng saudong jong ke jela ke jongi bat ka kubor ka bangakwa ban kerpat iki paidbah no song snong wat ladangi persang na ka Sorkar wat langi laya persang nadu ki bor snong ki bor thau ki bor balang ki bor seng balang barok wat ki long ye kulong sem hanre lada don iwe na kalong yeng long sem ki ba sait la ki bom sngap ki ba persang ban violate la debat penken ya kitu ki kendon ki ba ka Sorkar nakapor ka borsnong nakapor ka kerpat ya ki nga ong pi lada don ki ba kum kita nakaliang jungingim la ban ong kumnuru nrei ka bang ngi kerpat hakane kapor kolong wat ailat ban don ki ba kum kita haka yeng ka sem haka snong ka thau haka district haka jela barakowei tonginum ailat bandon ki breu ki bakum kita namar ki deban skutu lada ki violate lana ki penken ya kini ki kendon nga ong ye pi mdei shu baki isi ye ladi nei ki isi ya kayeng ka sem la jong bat ki isi ru ya ka imlang ka salang bat ye ki paidbah no song snong jong ke jela jongi barakoi kata kade ke kubon na ka liang jongi ka Sorkar ka bangi kwa ban